kajingnya kajong ni kum kajak menre kalong ba ni ya thap kti ar lai benai hadian ke election result ba ni thap clear beda ka besak nang kata kapur ki larangim dan hi kani ka bangi ong political acumen kajing syampang hakasan partai perhat hi mapi pensyong dor hi mapi ya ka quality jong ki MLA ki bangi pat ni penmi tang nang ni nasar shalom shwa ka ba kumnu ka quality ki jong ki mar ke sarkar kam dei ka bawan nasring benang ke sarkar ke dei ka bala create da ki brio bala de jiet bat la jiet ru ki lopai ba ngane shimet ngalakren bud bunsin au president jong parti long speaker jong house andai kecil pier kalau banta ngadan hakawai pat kalumpong ke district council kidan bun ki aka ke flow of information kidan bun ki aka ki jingtep ki jing ki kubor ki ba kinum poi sanga amar ba ngamdan cabinet lani assembly henry kata kajim ompat ki pai ba wa ni snap lan ni plot kata kadi ke perception karukam perhat ke jongki lada ki pai ba hi ki perhat wa ki kwa ba ki sengriudu kin kamlong more assertive kin kan kam kren kam jam kam kiu kan kau kat ba dei tu kemun ki deru ban ai ya kan mandate mo gajing pun scam kemuhar jong gajing pun scam ya kita gising ban ong ba kalong ka ba internet te kalong zengai ba na gajing sisa gajing kwi kanti ke jongi hi kalong ba sokar ka ba khain ka ba long determined ka ba dan ya focus ka ba dan sense of direction karena bensim mikirai halor kinu kimat kat kum kajing dawa joka situation de apa ni kekap ni ba kam semlong kumta but kalong disappointed